Kador barat nong po kabahap apo kahima khat arling do nong po Sardarship elaka minta kasngi ka arpu pratrik uluber klapen long biang ya kale niam shat sajer kabala jupen long man la usnem ya kate kale niam shat sajer lapen long halum werto ulum ubala bani ikin yang ya kasor nong po bat kabadeiru kasin kabalai bala penlong ha uti ulum hakani kasngi lawan bani shimmenta da kirat beper ban pin I ya ka shat karwai tinrai kin thop na du ka shat ra kin thei shat shut wat ka shat masti lambat kiwe ki jing shat tinrai hakani kasngi lawan ban sakhi da ka jing don lang u MLA ka nong po uba Meryl Bons iem kum ukong san uba don lang so klet ko chairman ka MREGC kum usimbot kong san uba Louis Lindo acting Sardar ka nong po Sardarship elaka ka kong Mefrin renta thiang founder grassroots lambat kinongelam nakirat beper nalor kiti ki kong san ki blaidan lang ru de kinongelam jong ka seng bhalang ki long san man san jong ki kur beper ki rong ba ashnong lambat kiwe ka jing thamu jong ka rat nong po ban pen long ya ka te ka le nyam shat sajer ka long ban nang pen ne pen sa ya ka riti ka dostor jong ka rat kumbala bo na du ki men berim baja Bat ha ka ju ka por ka jing pen long ya ka te ka shat sajer ha ulum werto ka long ban kin tiu ya ka te ka jaka ka bakan long kum ka wei na ki jaka jingo kai ha ka ba na ka lyang ka rat nong po ka don ya ka jing ang nuot ban nang pin bit pin biang bat ban nang pin itenat shu ya ka te ka jaka kat kum ka riti ka dostor jong ka rat hakani kasngi nalor ka jingpen I ya ki shat bat ki roi tin rai na kalyang kinong yelam jong karat nong po kila pen long ru ya ka jingya kop tan telai jingya kop kiu siet bat ka jingya kop kemhan hakabala airu da ki khusnam shakinong job Yun. Siap. Kurun ka. Buat idero ibalanjab haus nam arjar pesan na benta berkiu yang neusik barkane kade ka lasra nam ta jumpi jong nam arjar penrel si gadai ka ba jing penek pensa ya ka culture mo ya kariti dustur jong karai kedong po ka bagi men barim kala hikai andre kato na po ngila sange andre nakaliang na jongi menta na sedang persang yang kane kalong identity ya ngi kum ki kun ki hajar jong karai kedong po dengan ka sat sajer kedong bajing aingu idem ya boleh try kenrat ya jengkerku jungu ya ke jeng tung jeng tiap ya ka jengrap jengrang jungi baro tang ong chat sajer bagi jer keteng lut ya baro kita ki jengkerku jungu dang ba jeng tung jeng tiap ki jeng kinong rap te habede bagata ke jeng kam na kam na program kita don sibun ki jeng kam ki bangi la ya keren bat I mo nong mi khmat prepare na office department prepare nam tan kong ban ya kan ka jika long chat sajer ko chungi ikwa ban don na permanent podium lane kita ki start jong ki nyau tli ki po
jong kikur ki jong karai nong po rengkat bat kya rengkat bat kan ka bagi jem kam golong ba kajeng penbahai kan madan te kumjuru berkasurok ni sungu sisa ya sa prostun kumta minister jong ka PWD department ila ai yang ini surok ila yo harim tasnam tempat lam pendablut ikan men scam macam snam yo pendablut kumju nang liang jong ka soil department rung ila yo project hane nam ta bantung ding nagam ta penbahai kitolong ban snadam ban ringap kiwi kiru kideng ki benta ki project hane ka hane ulum jongi kumju nakal yang tourism ru kile kat bala ban penbaha nam ta kum ban penlong kum kawai na jaka jong kai hane sonong po jongi kumju nam ta ban penkhuj kle er haju ko por ban ai jingirap bo kum ka kam jingyo kam yo jam ikon samla jaka dong mak than jongi kajing penne pensa ya kane ka sajer kum kawai ni kulsor jongi kalong don kam sisa do kata nama kisi menta bun na mo samla war kirang ba sedang penklet ya kan ka tenrai ka jongi te umdei tang takarai borok yu tangrai nong po borok kiwi kirai don kam hi man penne pensa ya kata culture nama kelung bong ba apa im kata ka culture mo ke im kata ka jai benriu tengi kum rai nong po kum bong mene wa kadai ka identity jong ka jeng lon tenrai jong ya rai nong po ladang iklet no ini culture le section ka singi inclet no ya kata ka wat ya ka rai le se kala ban yap no kum tangi ko penne pensa ai men sim kun samla bakim day ban listing gede ban simkhia khnang ba kalau lawai longdin ka jong kiru kin longkum kita kin nongilam nam penne ban sa culture namar ba ngimde ban klet yana bangi wan kumno ngilong kumba nadu muswa kumbala seng man barim te khnang ba kapateng kan yai kan mau kan itip ya kane menta hakaya kumta ngidon bangi te haka next generation le sengi kwa ba kun samla ki kun prasa jungi ban sim ya kane kasinjam